kubor naga Snem jong Nongñiah Hima. Uwei Nongñiah Trok la Shah Pynïap dusman hagiri runar ki bamla ban itu hagamit jong Kynnoh trik ujeleu hajan ke Trok ba National Highway 6 kabadan Marpersha ke petrol pump Mukhla Uwei West Gender Hills ke kubor bala yolum ne ki pulit ke yathu bahdin beglayo jingtip na wahe shnong ke Mukhla halor ke jiania happening ki breu ki bamla ban itu ha Mukhla Uwei na kaliang ki pulit ki lalit mardor Shah kate ke jaka hagijing tokit hapo ke shnong lat Mukhla ki pulit kila syam ba kate ke jingja Shah Pynïap kelaja hagi benta bolong klau kabadan Marpersha ke Panar Service Station haba pelong ke jingwat hagani ke klau ke berit ki pulit ki lalap ya ke Metïap jong wei ubreu hapreng ki jinglingkin jong ke Snem Ïaka bala subajur bolo Shah Pynïap hagi runar ki bampat la ban itu hadien kene lapin ken riak no ya ke Metïap jong utei ubreu Shah Civil Hospital Yalong ban le ya ke badan kam nagalaisen nya kali belalap na ke Met jong utei ubreu la itu yu kum uta usambun dekhar ubadai na ke shnong Mynsngat bot ubadai ru Nongñiah ya ke Trok kabadon yu nombor NL01 AC 6175 hadin ki pulit ki lalap tu yaw number phone jong utrai kali nagani ka Trok ubala penti kenaru bau sambun ude Nongñiah ka Trok jong lingba ka dur na ka WhatsApp la penti kena shu bau te ubaklat ude usambun la ban kado bau sambun dekhar ude ubala Shah Kynnoh don kti hakaba rabor bat Pynïap yo pun khre surong ubade na ka shnong Mynsngat ya ka Metïap jong pun khre la yo na ka wei ka klau hajan ka Trok ba National Highway 6 na Pomora hau benai leber arjar arpuar nagaliang ki pulit kila beteng man pelong ya kejing tokit ban lap din lagani kejing ja yo sambun ka don jede ne em bat kani ka Pynïap ka ba ula Shah Kynnoh don kti